Ka sonam rekuan si kabriu ka penyap klip yala ujong ulok ba dang syudep yathok syong kurim dang khat arsngi u raja rakuan si kala thong pisa hadu arpeulak ya ka kenhun nong penyap briu ba kin simno ya ka jing imu raja ka sonam kala yesu buj ban le ya kani ka kambeman bat la ujong usamla ba kala ye it la ka tukat nesnem u bakerteng u raj kuchwaha u raja rakuan si u penyat ya ka kam kamai kali na Madhya Pradesh ule yatho bat ka sunam ha ka khat wai tarik ujumang kat kum ka jing yathu ki kun hun tokit ka jing yesu buj ban penyap ya uraja kalas dang na du khat ru tarik ujumang tang san singi bala de ban yatho shong kurim ka sunam kala kular yala ubai ba hadin ka jing yap uraja kan salong ka thai yap lok bat kan se yatho pat sabat u da ka jing kerkulang jong ukpa ka sonam kala bu jumut ban yatho shong kurim ya uraj kushwaha hadin ba kala kalalong ka thai yap lok kala ong ha ukushwaha tungin penyap ya uraja bat ngin le hagerkom kaban yoi kum ka kam luti hadin bangalalong theyap lok ukpa jonga un sa ai jing menjur ya ka jing tho jongi kala ong ha u yathu ka kubor ki pulit kila yathu ba katir ba pendon kam ban penyap ya uraja kawat kadai kabalashu order online ha kuwahati ini kinong penyap kilabut ya kini kisijur nadu kuwahati bat kilasa ha ka hotel bajingai tang laki kilometer na ka homestay bakisa hachwa banle ya kani ka kambaman kadai ka sonam ka balapan ilanti yaki sha ka jaka ba ka don bat ukurim langba ka GPS ha ka jing tokit layok sai ba ha ka arpulai tarik ujumang ha ka nam ban sondur ka sonam kalakhro ya uraja banle sha ka jaka penyang kali ha ka chaj wai saudong ka bakan jar arngut na kirunar kila jam langba shakmat bat up ya uraja kat ba ka sonam kala yat suki bat dei habayoi ya ka jing bomdon briu kala perta penyap ya layathu ba uwisal chuhan ulapdu da kawat na ka khli kat ba uwaipat urunar u akash rajput ula up na jingai da ka thuk ban pet briu khnang ban omdon bayoi habanang kong kini kirunar kilpen pau ya ka jing artatin banle ya kani ka kam namar ka jing thaj na ka jing kiu ya ki mau kondon ka nong riat hanrei ka sonam kala thong yaki hadu arpeulak bakin pendep no ya ka kam ka sonam kala airu ya ka pisa khatsan hajat ka na ka bek pisa uraja kum ka advance layathu bahadin kani ka jing penyap ka sonam kala phet na shalong shakowati ha kani ka ju kamit kala kiu ha karel bat yai langba ka Varanasi shak kasipur jularu ya ka mobile phone ban omdon bala ban lap ya ka wat hapdeng kini ka jing persang ban penduk pendam ya kidin jongka ka jing don kti jong ka sonam kala mi perthai na ka jing yo ring video CCTV bapan i ba ka phone bat ya pha SMS bat ki suba nong penyap bat ru ya kirkot phone briu ba ka phone cha uraj kushwaha ya ka ba lachem ba udon ha indur ya une ubriu la kempat hadin habas thu ba kam don jakashu ban petri ka sonam kala kuslaijur bat khatdu kala hab banwan pendem yalade ha ka jaka bam harut surok ha Uttar Pradesh